jingpule woman kasmi Ka jingpule na ki kam ki apostol ka lenong ka baar kad khot lai po hendrio hadu sab hui. Baro ki pat Israel ki deiban tip shai kadar ba yau ne u Jisu yau pa pilasa narpna u Blei u lapin long u kenrat bat u Mesaya. Haba ki pat ba ki la yo sngo ya kane ladung ngap ya kado nur jungki bat ki la ong ha u Petrus bat ki we pat ki apostol ko para ngile kumno u Petrus u la ong haki to ki la kabamon bat we pa we na pi unyo baptisma hakakerteng u Jisu Christ kanang ba anduk map ya ki pop jumpi bat pin yo priang ya ka jing ai jong u mensi mokho nama dei hapi bau Blei ula kular bat ha ki khun ki khti jumpi bat ha ki to baro ki ba hajangai habaro ki bau Blei kin rat jungi ula khot shalade u Petrus ula kren pen I haki bat ula kintu yaki dabun ki ktien u am to pelai yalade na kane kapateng penriu kabala sakma bun naki kilanget ya khubor jung u bat kila yo baptisma kumbalai hajar ngon kilawan ya so lang hakata kasni kaktien jong utrai kasam lai phulai gar khot sau hadu san khat pra hadu arpho bat arpho ar naba kaktien utrai kalong kabashisha ki kam jong utrai ki bala banshania utrai u yek ya ka ho bat ka jingle ho kaperthei baro kadam da ka jing I jong utrai usumar ya kito ki bating burom ya u kito ki bashania ha ka jing I jong u pelat em yaki na ka jing yam u ripen em yaki na ka nems new ka mensium jungi ka ap kirmen ya utrai ulong ka jing yaram bat kasti jungi to ka jing I jume atrai kan group yangi ki bashania lot hame ka gospel kat kum uyo anes klendong ka arpho kat khot khat wei hadu khat rang ka maria pan kala yeng habar ka jintep ka yam kat ba kadang yam kaldem ban pet chapo jintem ba kala yo I armut ki angel ki bariam li ba ki shom uwei hakli ban uwei hakjan hangta ba ladan kamet u Jisu ko kong balei phiyam kila kili yaka kala jubam kila ra no ya utrai junga pat ngam te hangno kila bu ya u maria ong kumne kala phai den bat kala yo I ya u Jisu ba u yang hangta henry kam te bade u Jisu kong balei phiyam u Jisu ula kili yaka yano sha phiwan kranang perkhan udei unong sumak per kumta kala ong ha u yo dei ma phi u balara no ya u ko ba hayathu se yanga hai philabu ya u bat ngan le chim no ya u Jisu ula ong haka maria kala phai wak sha u bat kala jubab ha ka hebrew Raboni kabamot konong hikai kinno watnom kso yanga u Jisu ula ong haka namar ngampat lit phai shaukpa Henry khi len shaki para jonga bat yethu haki ngalik phai shaukpa jonga bat ukpa juphi u Blei jonga bat u Blei juphi kumta kamaria magdalene kala lit yethu haki senran bakala yo I ya utrai bat ba ula yathu haka yakane ka gospel jong utrai